Nakajingyo jing tip baga jing penlong ya ke Jingïakop Pynïatur Masi kertong ke Jorba hapo ke Eastern West Khasi Hills District kamtam hakapor ba penlong ya ki fit nalor ki weipat kita masa nakaliang ke District Magistrate ke Eastern West Khasi Hills District ke kong harpor kala Pynmih ya ke hukum katkum ke Section 163 Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS arja arpulai ban Khang Pyrshah ban penlong ya kinu ki Jingïakop ya tur Masi kertong hak ke District barok kawai Hukum ke hukum bat bala Pynmih da ka office traikam ke deputy commissioner lama ham ting e yakinu ba pen kenya ke ni ka hukum kin ngat ha ka jingsha penshitam kum ki kendon an ka hukum kala ongru bala da sha ban penlong ya ke Jingïakop Pynïatur Masi kan pen kenya ka kendon bakhat way jong ka Prevention of Cruelty to Animal Act khat kandai span ropo bat ya ka hukum jong ka yeng bishar Supreme Court jong ka India ka bal Khang Pyrshah ya kum ki ni ki Jingïakop Pynïatur Masi kertong ha ka hukum ka bal Pynmih house nam arajar khat saw Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bhak pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lyngba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya